Ka Laitdom Presbyterian Secondary School ha Eastern West Khasi Hills District hynne ka sngi ka la pynlong ïa ka program pynkup burom ïa i Ridahun Wahlang, iba la ïoh ïa ka kyrdan kaba 15 na pdeng ki 20 ngut kiba ha khlieh duh jong ka eksamin SSLC 2024 ba dang shu dep. U MLA jong kane ka thaiñ, u Bah Metbah Lyngdoh, u la long kum u kongsan ha kane ka program, ha ryngkat ka jingïadon lang jong i Vice Principal jong ka Saint Thomas Higher Secondary School Pyndeng Umïong Mairang, i Sister Cecily, i dkhot jong ka MC, ki khynnah skul bad kiwei kiwei. U Bah Metbah Lyngdoh ha ka jingai jingkren jong u, u la ai khublei ïa i Ridahun Wahlang bad ai mynsiem ruh ïa kiwei pat ki khynnah skul ba kin leh bha ha ka jingpule jong ki. Kum ka jingithuh ïa kane ka skul, u la kular ruh ban ïarap pisa ïa kane ka skul. Exam next year. Ka jingpynkhreh jong phi starts now. Ka jingpynkhreh jong phi sdang mynta. Ym dei shem snem. Ym dei shem snem. Mynta sdang. Ko pray, pray ka ka jingkai, ko wo jingkai, ko ong jingkai sudah. Tang mynta. Kum ka jingithuh jong nga ïa ka jingpynkhreh jong ka skul. Ngan sa buh ka jingwad, ka jingwad ka kyrpang, ka buh mut shipara ka, ngan ai ka skul university. Na ka bynta, ka bynta. Ka program